megalayapost.news. Hapdeng gijing duna ki bobon nado kitiar baga jagai lekai kum matras ka kickboxing association jogari boy district ke baladon ke jinga snokti bat ka MMAF mentakasi kalayo ban pelong biang ya kelempung ya kura ke belatip kum ka district level kickboxing championship ke basipo ya ke balap pelong ha kesnong yang bari lom di boy district ya kene kelempung ya kura ke ba arski lawan ban plepat ba duba balajit rani MDC Kenongpo harkat kejingan donlang ba Thomas Rongthalo Presiden ke Meghalaya Martial Arts Federation ba Elfas Shadap rang ba snong yang bari lom lembat kiwe haba phaipat syakati gelempung lawan manusia menta hado ndi phlaingut ki khon samla jongka themri boy ki ba kentup nado ki hybrid haka kerdan junior bagi samla ganthei bersendang haka kerdan senior wala kita girang bagi thei yakura ki hab banyakun ya kati gerinsan yakura da kitiar ki bambiang kum ke glove ke chest guard bar kiwe handai namar ke jingtrang jengki wan poi syaka state level kitei kinong yakura ki lai shementa shirhem da ba pen iru ya kasap ka phong jengki Meghalaya kadai ke bawan baar dena kaliang junga hoot ngap ai kalenti api kumne nga yalam kalenti api yang ne long ngam sneu ngam so per bat ngam sneu na markum banga chat ong api kum ga banga chat kren haki kimi ki pa jungpi baladang imle ya ke distrik kumno ngin le kai direct aga state level ne ka national level te da ka bangile kumne kendrum kendram wat ladang ile kumne ru te pio ka pio sibun ka ki jing mentoy ba pilala ban le kom tahang ne gidon arngut ki kena ki bawan ile kai haka not is olympic ru ka bayana sim nang tabat ka semti lang namsau ki bano itu te kita kena nang ta ngaklet weu kena sendrang rodon kersan lang lengdo badeu general secretary jong ganeka kickboxing association of Riboy te kita kena ki banang nena ka district jong te nang ta kidon kiwe na kiwe ki district tang bandri ka headquarter jong ka gade hapo Riboy district baki hachwa ban let kataru ki ele kai hangne kiwan practice hangne po ka chnong chung iang ne po Riboy district ni le kai kum ne po mau
ni praktis kumne apo plang po kenban de kita kede kawoi kabalong ni sinyo sarong te lada long hi kabala lada ka sorkar lane ki briu ki bapet ha ka department jong ka spot lada ki phai khmat lada ki yo i ne ki simkhia daga banta ki khna jung ne daga banta ka ni ka ason ka jungi te jin da kan no e ngila ba ki khna jungi kin dang poi ha ka thong ka ba hakmat te ngakwa hi ba kumba hangne ngila ya sakhilang ka banang kong de gitar te ka ba ar ka de ga jakal le kai ka ba biang ba long khnang ba ha ba karkom le kai jungi kumba ki woi ki jakal le kai ki woi yo khnang ba ki khna jungi ro minang la chu ban but lem nadu ka akor nadu ka jinglong jiman nang ta bat minang la chu ban long tre sitom ne ban le sitom Lagim ke badang sudep bro ngi bagari boy district ke jingi kawan baar bat hakane ka subre tokop ke badang sudep bro ke bayade bat ka football ngi ba borok lai teli ke team ki bayo bani sibenta ha ka national level ki dei na po jong ka district ki jongi namar katang ngi penpau ka jing sokumen ba ka jing sarong ru ha ka ba kum ka district ni don ya ki khun samla la ne ki hap ki barit ki jongi ki badon ki sap ki bapher enrei ka ba sosi ka long ba ka district ka jongi ni dang duna bha ya ki platform ki ba ki khun ki jongi ki niyo ban semadan ya ka sap ka ba maki ki don barok ki samla ki jongi kim don tang ka we ka sap ki don lala ka jong ka sap le se ma phi ki bawan hang ne phi don ya ta ka sap ha ka bani le kai ya ka ne ka jing le kai kickboxing kumbala batai ba rang thelu mene ba ka ne ka jing le kai menta kelas dang bah ban pau dei tang ha ka dong ka than ka jongi andre ngi ya kren ha ka perthei hi borok ka we bat ngaru ngade we uba smart bah ban pe khamtam ha ka be de bat ka mix martial art kabangi kham jui bahaman ka step siuble nadu kapor nyau baje hadu khatwei baje ruga kadang kot kadi gajing le kai ka baki ki badon sisa ya kata ka mensim ban tristom kila la ban ong baki lom ki baru spa lengba ka jing le kai ka jongki andre kai ka bangas ngo ban ong yipi kum ki samla lani ki hep ki barit bapi ki bawan bani le kai hani kani kajing wan le kai chupi hani kajing angnut chong u master chong phi mo iba rang thelu uba ngatip ba ya kajing ya lenti ke jong uba rang thelu ka basdang hangte hapo sarang hapo blok hate ya kajing persang jong u ban ai ban sim lane ban pli galat na ka banta ki ne ka dong ka than ki jongi ba kin wan bani le kai na ka banta bani sim banta ha ka bai dei bat ka wushu tu kopor ka basdang mo kickboxing ru ha ka ba na kaleng jong i la persang ban ya lamru ya kini ki samla nang ne la ne ki hap ke barit ke jongi om tang hapo ka jela henre wat sabar jong ka jela ru bat ngi so thu ru ha tu kopor ba ka ba ilam ban ya le kai ya kini ki samla ke jongi nang ne ka jinglut ka babon i hap ban wat nalade ki lat kelenti bat wat nakaliang ga jongiru ngila persang banyadon bentang khendiat khensoi Meghalaya Post.news